kublai paralak sachisin pat ngai kublai biang phi ya ka ba phi la krishan ka por ya ka jing pen I ka jonga shaphang kini ki dawai khasi la ni ki traditional medicine kani ka de ka jing hikai nam ta jonga ya phi de paralak sasha skor nakut chakut khnang ba phin yo sngo bat phin skap bha ya ka e ka ba nga hikai nam ta jong phi nga hikai ya phi khnang ba phin sachna hi ya ki dawai ki bangla de hikai nam ta jong phi de shwa bang hikai ya ta de ngan pentip saphi bat ngan ya thu phi ba ka jaka ai jing sumar ka jong ai ya ki pajba sansngi ka long hang ni hanong spung west castle district nong spung west castle hill district omdei ka nong spung so yong ma omdei ka nong spung so yong ki babon ki bakla nrai nga shong nga sa hang ni hanong spung west castle district hashwa pan poi hanong stoin nang ta kasngi balang lani ka wednesday ngadon hangte hapo lingka laimer te sa phone sa kontak yanga number mangan sabu ha ka description ha por manga plai ya ki video ki prepare na ki jing hikai nam ta chong phi te bat nga kar patru ya phi basobha ban ya subscribe lang ya ka channel ka jongi khnang ba ladangin pelaj ki video pinyo ya ki update bat kan poi be chapi te khoble shibon tungin sedang no ya uni wei ujat dawai ubakong san namta ka jing em ka jongi ki breu pat hang ne une ulong usla ubarit bha kumne pat hang tu ulong barit hasla pat ngam tan hang tu pat hang tu le I thu hi pat don am se snong jong phi kum uni u jat sla usla ubarit bat enda phila phin khlia kum tu pat hang ne ma pat bhang tu lat ane pat khlia kum tu umi dut ma ne ane pat ladangi khlia kum ne pat hang tu umi dut tang shphang umi kadut kami kadut kabali bha ngi khot yo ne ujermi dut ma ujermi ubami daka dut pat hang ne pat hang tu rong phim yo I bha nrai ngalai ya thu phi phila song thu hi ude ujermi mi dut chisin blak phi khli am tu umi dut na uni u jermi te ya uni udawai uba phi alada phi uram phi thoi lane phi tubut kish eng ma lane chukhaino phi ur phi hap nang no phi khaino kish eng gan so thu ba ya ta ma te lane phila ban ongno khlaj pang ki sangkai te une umde udawai di ma dong ya ne sla dunglang bat ne u jermi kan dunglang bat ne jermi mi dot kan pe hang tu la mi dot pe hang tu la mi dot te dong yong ne hadu bandan ni bha bat hadin bala ni bha ne te le kumno sakhet kasla kan khet kasla kaj lane kanu no sla ro sla shreu lane kinu no sla ma sla kwai lane ki sla tampau ma sla barok khat ki chat sla hi te sabu ya une ujermi hak du sla sa sop sa spanya du ka ur lane ka khloj ke chong phi kan ka ba phi at te tang ka tu kan ne ka spot no ka tu ka jing at bat ka tu ka sieng ro kan peteng sinara krop bat sa leumta sinara krop ban ne tu ka sieng ka ba phila trop lane ka tu ka chaka khloj ka chong phi la ban te da ka jan kan ma te hadin nang ta phin sa sop ka mot tang kum ta hi mga patai nam ta chong phi ya uni u jermi mi dot te tang kum ta hi khoble shibon ngin sekundu pat hawai pat ka video
sa phone sa kontak inga number bangan sabu a description khub le shubu ni phi baro